Sashitsian pan ngipdiang sobhaya pibaro shakane ka program na ka Bible shaki kana. Demintakas ngi pini osngo shaphang ukun masi ksiar. Na ka kitab Exodus kalanong kabalay poar. Kat ba u Moses udang let banya kren bat ublay halor ulum Sinai. Kipat lang kiba u Moses ulaya lam yaki na ka ri Egypt. Kilaya ya shani bat shatai. Kilaya up ya u Moses lano unwan ban hiar na utay ulum Sinai. Henry u Moses umpat wan ban hiar na uta ulum Sinai. Kipat lang baro kilaya ling bat kilaya let ban ya lum lang hakmat u aran. Bat ba kilaya ong ya u aran. Tu yeng bat tu tau blay tau yangi. Uban let bat ban yalam yangi hashwa jangi. Te kumta u aran. Ulayo sngo ya kata kejing ong jong kipat lang. Ya u namar kila ong ru ba uni u Moses uni u brio balaya lam yangi ubalawan lam yangi na kari Egypt kala jaiu ya u ngimtip te kumta u aran hakata kapor ula le kumno ula ong haki to law no ya ki jingdeng ksiar ki jong pi baro pitet em ka ksiar kalong ka ba pernai ka ksiar kalong ka ba shongdor mo ka ba stem nga taray baro pi itu ya ka ksiar dai ne te u aran ula ong ba law no ki jingdeng ksiar ki jong pi baro na kikti na kishkor na ki rendang ki jong pi ba tu pha law no ya ki tengah ki jong pi ya ki kun shinrang ba ki kun kentai ki jong pi baro te kumta ki patlang kila ya le ya kata kila law lut ikta ki jingdeng ksiar ki jong ki ba kila walam hau aran deu aran ula pediang ya kita ki ksiar ba ula shim ya ka ula le kumno ula shim ba ula sandur ya ka ha ka dur jong ka kun masi da kata ka ksiar ula sandur ha ka dur jong kata ka masi da kita ki ksiar baro ka baki patlang kila ya lum te kumta utau kun masi ula mi na kata ka ksiar te haba u aran ula ya i ya kani ula te ya keduan hakmat jong u bat ula penbena ya ki patlang ki jong u ba la shai ka sngi ngin pelong ya ka jing khawai how try bat ula ong ya ki ba kin walam ya ki jing knya ki jong ki ba ngine le kemen ngine le sngoba ngine shat ngine bam ngine di hakmat kata keduan te kumta utrai ula ong ya u Moses to kilen hiarno na uni ulum ba kita ki patlang ki jome kila sakmano kila pensniu ya ladi ya la ka jong ke jing em ka jong ki bat kila sakmano da ka ba kila le persya ya ka hukum ka jonga ke ka bangang layo i ba kila mani ya ublay tau bala tau ha ka dur jong ka kun masi da ka ksiar kila mani ya uni ublay tau kila walam mi ru ya kita ki jingknya ki jong ki ban mani te kumta ngala bitar ya ki bat ngan pen ke jing bitar ka jonga kala me buk bat ngan da pendu no khot ya kini ki patlang te kumta yami ngan pelong kejat ben riu ke bakrau te kumta u Moses ula kerpat ya utrai bat ula ong ko try balai ba kata ke jing bitar ke jome kan me no buk ya utau patlang u jome ya uba mame melawan lam yaki na kari Egypt da ka kti ka badon bor ka jome da ka bor ba ka jome melawan lam yaki bat babalay ba ki Egypt kinyo ban kren ben yame ban ong ba melawan lam yaki ban penyap yaki halor kilum bat ban pendu no khot yaki nakmat kaperthai te
Moses ula ong tu kela na kata ke jingmut ke basniu ke jome ya ke ke ba me melamut ban le ban penduk no yaki bat ula ong tu kan mau ya laki Syakri yau Abraham yau Ishak bat yau Israel ha ke ba melasmai daladehi ba mela ong ba ngan penroy yau sembai kat ki klur ke beneng onda kumta ublay ula kelano na kata ke jingmut ke basniu ke ba ula temu ban le persya ya upat lang ujung u te Moses ula pai bat ula hiarno arsut na uta ulum Sinai ringkat bat arteli kita ki mauleng kniap ki badon ringkat bat ki jingtho ki bala tho da ublehi da ki simpriakti ki jong ublehi de kumta ula hiar na uta ulum ha kata kapor u Joshua ula yos ngau ya kata ke jingsawa ke balong kum katma hapo jong kata ke yeng dara ke ba ula yos ngau ula ong ya Moses bakadon ke jingsawa ke jing ya risa ha kata ke yeng dara de Moses ula let hajan jong kata ke yeng dara ula yos ngau ya ke jing ya ruai ya ke jing ya shat ya ke jing ya lekmen ya ke jing ya risa jong ki patlang bat ula yo penban ya kata ka kun masih kesiar kumta Moses ula bitar no buk kata ke jing bitar ke jong u ya kita ki patlang ula shim ya kita ki artli ki mauleng kniap ki ba ula ra akti ula lempat ru ya kita ki mauleng kniap hatra jong uta ulum bat hakaju kapor ula shimru ya uta ukun masih kesiar bat ula ra ula sandur yaka hakading bat ula peluwet no ru jin ya kata ka kun masih bat ula ber yaka halor ka bat ya kata ka ula pendi ya ki kun Israel dia Moses ula keli ya aran namar ula yo ya kata ke jinglong ke basniu jong ki patlang bakila mani ya utau blay ula keli balai ba melawalam ya kata ke pop ke bakrau hakmat upatlang balai te aran ula ong baki patlang kila ong ya tu tau blay yaki ubala banyat haswa jongki ubala banyalam yaki ti kumta ngala ong yau patlang jar kibadon ya kaksiar kinwan lam ya kaksiar hanga kumta baro ki patlang kila ya lum ya kaksiar bat kila walam hanga ha kaba ngala shim yaki bat ngala sandur ha kading henrei penban lami da ka kun masih ti kumta kalaja ha kapor kaba medang don halor ulum Sinai. Dia haba Moses ulayo iya kata kecing lengkut. Jong ki patlang. Ha kaba aran ula penlengkut yaki. Bat penjak burom ru yaki. Hap deng ki nongshun ki jong ki. Moses ula yeng. Ha kemat ke kerdop yeng dara. Bat ula ong yaki patlang. Jar ubadon ha kaliang ke jong utrai. The one hajan jonga ula ong bat kum tahi ki kun shinrang jong ulebi baro kilayawan hajan jong Moses bat utrai ula ong tu king ya ka watlam ha ka singkai ka jong pi bat tu kilen na ka wei ka kedop sha ka wei pat ka kedop bat tu da penyap no yala upara bat tu penyap no yala upara majan bat tu penyap no ru yala upara lok te kumta ki kun shinrang jong ulebi kila le ya ka ke ba utrai la hukum yaki ha kata kasngi lai hajar ngut kirang ba kila kelon yap te ha ka bala shai pat kasngi Moses ula ong ya upat ba pila le si shai ya ka kam ka ba pensngau si bahaya ublay kapop
keba krau hado kata-kata kebala penijli hakmat jong utrai ya keba pila tau dur belai tau haka dur jong ka kun masih da ka ksiar ublai usngosi bat kumta utrai ulaong ha Moses bajar ubalale pop persya yanga ngan pendamno ya ka kerteng ke jongki na ka kitab ke jonga di kumta utrai ula penyap temno ya uta upai ba ya uba kilashna bat kila tau ya uta ukun masih ya kaba uaran ula tau bat sandur ya uta ukun masih di kumta ngiyo i na kani ke jingja mo chapang ki kun Israel ba kumno ki pensosi yo blai kila le shibun ki pop ki bakrau ki baki kila le ban pensosi yo blai kam tam ba kila tau ya ka dur blai dai ni em tingi kum ki kristan ken mau ba ngim dei ban mani ya kinu ki blai ki ba shutau hen rengin ken mau bangi don tang ublai ubaim bat bangin ken mau bangin kiar na ki kam ki basneu baro tong ini pai so try ke jing duai try ba i kum ni pat sa shisien kan ko try ngi wan hajan jong me hakani ka por ka bamenta ke jing hikai ke bangi layo kan ko try kalanang pensyai bat pensngo thu yangi bangin kiar na ki jinglien ki basneu bangin kiar na ki nu ki kam ki basneu bat kam tam kan ko try bangin om mani yo ublai tau ubashu tau henry ngin tip kan ko try bangi don tang uway ublay ubalong ublay ubaim bat day tang mami kan ko try ublay ubakraw halor ki bakraw baro haka kerteng ke jong ujisu ngadwai amen dengan ngit scam babaro pilayo sngo ya kani ke jing ya thu bat pila shashkor ba dai nem de kasyong stang hangi ya ke ke bangi ngi dei ban le de kumta nga ai kumle ya pi baro hakani ke step ke bamenta ngin se kendu pat hakawe ke tayo bye bye